ka Pyrthei TV. Kipulit jangka East Khasi District haka arterik Lber arhaza apusau kila kemno yauba store Kylleng do ubade rukot jangka senking atiar balasha ken bian ka Neutram National Liberation Council halor ka jingdon kiti jong u ban sam yikishi dawa ban lumpisa na ka banta ka seng na kinong khai he saipan kanong ba shilong How Khubor balapha Shakila Pyrthei Khubor da Superintendent of Police ka East Khasi Hills Uritu Raj Ravi ulai thu baki pulit kila yo jingtip hakasngi tho dien ba uba store Kylleng do udai ubadon kti ban sam yikishi dawa pisa shaki he saipan kanong ba shilong Haka jingbut dien jong katrat sentian lalap ba uba store ji usyong usa hakashnong maulun rei klishnong shilong But marmar kila pulit kila let ban kem no ya u hakaba kila yo ban kurup ru ya ka we ka Bangladeshi simka na u Kinong rap sensa na ka than sok kwai but na ka them ribhoy kila penpau ya ka jing sngau khia hadien bakador jong sensar kam don dor satya haki yau ki hat but bun kinong rap sensar haka them ribhoy ki khmi lenti ba na ka kam rat sensar ken la ban pen em jakpo ya ka yeng ka sem kumba kila rap shitom baro shisnem Henry menta ka long pen ban mar khongpong na ka ba ki khmi lenti Kasenjuk kirang ba Ashdok Ribhoy District balalam khamat daw chairman uba BB Makadok lapen pau ya ka jingbitar halo ka jingbam shimkhia jong ka sarkar Jylla banthung no yau block development officer bapura jong ka umsning CNRD block namar ba kalawanra ya ka jingdeko trekam hakabaya dei bakishnong githau Kasenjuk kirang ba Ashnong Ribhoy District kala khot kalawer ya kinong yalam shnong banmi mar sangun ka shnong banya shimenta haka khat arterik Lber arhaja apusau ha library hall nongpo hakaba chief executive member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing sim unya kendu man penbet yaki kam jongka council halor kani ka senjuk kirang ba Ashnong Ribhoy District kalailum daka jingalang jongki kirang ba Ashnong ka ba kerpang hanongpo na ka benta ban ya penben yaki kam jongka district hashwa bakin ya kendu yau ba penyat hakasngi balabu Hadin balami ka jinga syo yadat haka arpau terik urumpang arza apusau kinong kit kam snong jongka dorbar snong urkaliar kila pelong da ka jingyat pahara ban pentikena ba kanem don syo kum kani ka jingja ka ban penher serniu ya kinong snong snong kinong yalam jongka dorbar snong kila sedang ya ka jingyat mien na do ka arpusau terik urumpang arza apusau bat kidang yai beteng man lakasngi ban yat pahara da ka jing senran lang jongki pulit ka nong mensong police outpost Wirong ba balatip kerteng kum uba ken silent kharpan bu uba chukhat it ba yen uba shong basa halom mau ba block 3 apa shilong ula ja ngai na la yeng haka shitrik Lber araja apusau nadu kapor khatwe bijimen stem but hadu balapenmi yakni ka Khubor uni rang ba umpat wan phayeng satya na kalyang jong ki ba yeng asem kila ujor dak ejahar hajalu para outpost halo kani jingja jong uni rang ba Karkum kajing pentim jong kakong Barisha El Maulong lai thu ba uba ken silent udai ubaladan palat group house nem karta balai thu ru ba uba ken silent upong da kapatlun jan rong da grey bar ka sweater rong yong bar kinu ki balap ni ba yo jingtip kin sngau ba ban pentim how new number khandai nyau sau pra san not pra nyau san Argot ki shikurim na kari Spain ki barawan poish India lengba ka jingya lenti da ki thuk klasha thambor hakirunar hakashnong dumka ka Jylla Jharkhand kani kala ja hakabit sngi tho ding manta ka tiyo hakaba ki pulit ki lai thu ba ki dan kumbah nyawot kirunar ki baran kti ban thambor yakini ki shikurim banalor kata kala le be ijot ru yakani ka kinthai Spanish ki pulit kala pelong ya ka jing tokin halo kani ka jingja kila kemno ya laingot ki berengti man menta kidang thwet saya saungut ki weipat ki barang jar ngai hadin kani ka jingja u superintendent of police kadungka u pitambar sing ulai thu ba kini ki arngut ki shikurum kide ki nongnya thuk ki bala thmu ban lech Nepal dak ba yalenti na Jylla Jharkhand hadin me kelawan phai na West Bengal ka sarkar pedeng ka sarkar Tripura bar ka seng san Pyrthei Tipra motha haka sngi tho dieng kila soi ya ka tripartite accord ban weng ya ka jing balamat da ki jaj ban riu lom jong ka Jylla Tripura wala ya ka ni ka jinga soi ya ka soskular ampat la ban yo ya ka jing tip ka babania Henry ka thame Khubor ka thu ba ka soskular ka long man yada ya ka snap paka ka tien ka thlie ka khando bar ka hok sanshar khadar jong ki jaj ban riu lom jong ka Jylla Tripura Ya ka soskular la soi Delhi hakman menteri katnat kampo yeng Amit Shah
Rengkat kejeng sakilang jong Menteri Rangba ke Tripura Manik Saha bat unong seng ya ke Tipra Motha Pradyot Kishore Department. Gautam Gambhir ubade UMP bat klur ya kai cricket keri India. Lapin bena ba un randien no nak Jylla jong ke san Pyrthei. Hadin bala Shakri kum UMP jong ke East Delhi. Gambhir ulaong ba kani kejeng Shimrai ban eno ya ke san Pyrthei kedai na marba ukwa ban khampelet jingmun ha kejeng ya kai cricket. Gambhir lakerpat ya Presiden jong ke BJP JP Nadda ban pelat no nagi kamram bayadai bat ke san Pyrthei kenang ba undup la ban khampelet jingmun ha kilempung ya kai cricket ki ban salong nang ni syakman. Kelami ke jingya siat ke Bashir Kai, hanong ba Port-au-Prince, jong ke Haiti, haka sengi palai, namar ki kenhun, jong ki runar, ki kwa ban pinkelem no, yau Ariel Henry, naga syuki Menteri Rang Ba Adu. Ki ketang sulai kila sawa habarok ke nong ba, haka ba ki runar, kila senrai kuli haka kitem jong ki pulit, bat haka jaka ajing hikai pulit, bat kumcu rup, hatusan Lber International Airport. Unang yalam jong ke kenhun ki runar, ulaong, bakin kerwit ting hak Kylleng kinong ba jong ke Haiti, ban penjur, ya ke jingdawa ba Menteri Rang Ba Adu Henry ude ban hiar syuki no. Ke kenhun jong ke United Nation, kala lejengo ya ke Al-Shifa Hospital ha Gaza, bat kilawan ra ru ya ke jingeram, ya kilanot ki badan ha ke hospital. Ke kenhun na ke Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, ke World Health Organization, bat ke UN Children's Fund, kila ra dakidawai bat dak penyang kenang ba kate jaka sumar kan yo ban penne boarding. Kate kenhun kala kendu ru ya ki bri ke bala mensau ki bala thia pang ha kate hospital. Kate ke hospital ke ba he tam ha Gaza ha ka ba ki don kumba nyos pa ngon ai ki bri ke bala mensau ki badan hapo kate hospital. Ha ka por ba kate kenhun ka poi ha kate hospital kala lap bala wanra nyau photeli ki met yam ki bala yam ha ka jing ther bom ka Israel. Kajing it have wood hak election shaka yingdor barba jongka Iran but kumju ru shaka election manjit yak assembly of expert kala kutno hak asni sajan. Kajing it have wood kala sedang hak por prabje min step jongka sngi thodin haki san pkhandai 1000 teli ki polling station kidon kumba khatsan 1000 ngot ki kertong ki manyakun naki arspa khandai photli ki constituency shaka yingdor barba kari but shispa saw ngot pat ki bayakun naka banta ka assembly of experts kabade ka kenhun ka bahaban pedbenia yaki kam jong ukli noksensha jong ka Iran bat kate ka assembly ka donru ya ka board ban weng ya ukli noksensha la dakalap ya kanu ka jingpen khenyan. Haka jing akran ya penbet hapen ke Israel baka Hamas. Ke Israel ka dawa na ka Hamas baka Daven say ya ka thop kerteng jong ki briu ki ba syara bo na Israel ki barang don hadu mentaru hakti jong ki Hamas. Menteri Rang Ba Adu ke Israel laong baka Israel kalapha ya ka Khubor ki ksyang ki ba penbet ya ka jing akran nesung bat ka Hamas. Bat ka deiru ban say ya kerteng jong ki briu ki barang ki barang don hakti jong ka. Katanat sentiat jong ke Israel kala ajing ken ba na pedeng ki shispa lai pusangut ki badan hakti jong ki Hamas lai puing ngut naki kilayam. Alexander Stubb la shimti kum president bakhatlai jong ka Finland pat la shimti yakati ka shuki now soli ninstu haying dar bar thawan jong ka tegari. Stubb baladan menta san pusan snem karta ula job yak election ka bala long hau banai rempang. Udairu bala bat teng kum Menteri Rang Ba Adu ka Finland bat kum juru kum Menteri katanat kor bari. Haka jing akran ka benengkong jong kum president ula kentu yakinang Finland baki dei banyateli ka wei knang bakari kan la ban kiu shaprang. Tang hau banai rempang mentau snem kila don kendai punyau teli ki jingja baki le no ki Khubor ha Pakistan. Bat hakite ki jingja kila don pra punyau ki bri ki bala yap bat shispa khat prangot pat ki bala mensau. Kani ka long kat kum ka jingkhen jong ka Pakistan Institute for Conflict and Security Studies. Ka United Nation kala ajing ken bakidon kumba khandai 1000 ngut kinthei ki bala yam ha ka jingher thma ka Israel ha Gaza hakini ki san banai ki bala len kala ajing ken ba manla ka sngi ki don kumba lai phunyang ngut kinthei ki ba sha pan yam bala da ka thma kan nang yai biteng kala ong ba kin don kumba nru phunyang ngut ha ka shisngi ki ban yam ka Canada kala pen bana bakan sange no ya ka jingthien maulanai na ka Russia ya ka ni la pen bana da ka menteri ka tanat korbari ka Melanie Jolie ka Russia ka regeri ka baklain tam man penmi maulanai ha ka Pyrthei borok wei henry ka jingkhai maulanai jongka menta kala shakta nadu baka sedang man herthma ya ka Ukraine borok shikata ha Canada ka jingshalan maulanai ka Russia ka long kumba $1.R billion ha ka shisnam tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasi kublai